Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ka cockroach janta party kalapin bena bakan Pynlong ya ka jingek hi patba ha ka santrik ubnai Nailur araja apunrio ha New Delhi namar ka sarkar India bat ke sarkar jilla ki basanchar da ka BJP NDA kimpentre kam ya ka jingkular ke bala ai shiki samla ha ka arpu santrik ubnai naitung araja apunrio ka karwo na ka National Working Committee ka CJP kala syong jingelang ban bishar benya ya ka jing pentrai kam jong ka sarkar halor kini ki jingkular ki bala wanra ya ka jing penkutno ya ka jing khi patba jong ki samla hakeleng kari ka parti ka keno bamenta la shibnai ka sarkar kampat pentrai kam ya ki jingkular da ka bakeno baka syong ri bat ka klem ai ka jingkular ka bashai wat shaka yeng bishar bahakli do kari ka seng kala kentu ya ka sarkar ban burom ya ka jingkular ka CJP ka ong ba kani ka jing penslam kamla ban beteng bat ka jing yaisha ka jongki kam day ban sha shim kabu na kata ka daw ka National Working Committee kala rai da ka wei ka jing mut ban Pynlong ya ka peaceful protest ha New Delhi ha ka santrik unai lor arhajar apunrio kala pentip ba ka jing yat pat ba kan sedang na India Gate sha Delhi Police Headquarter bat onyalam da ki bahayeng jongki samla ki bala khlat na kadaw jong ka jing latu jong ki jing kali ka examen need bat ki brio ki bla shakta ha ka jing sha le bor jong ki pulit on san ran lang ru de ki samla pule bat ki samla kenthe bat shin rang na kaleng kari na kalyang ka parti ka khot ya baro ki samla kari banyasno akti lang sha ka jing yat pat ba ha ka rukom ka bajai jai sha India Gate ha ka santrik unai lur